Kublaya pi baro at nga pediang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Hadin ka jingkano jong umanti rangba kajala Assam u HIMANTA Biswa Sarma ya unong seng jong kawai ka school ba kabala pau bha ha kajala Meghalaya bat ha ka Thain North East baro kawai kabala seng bat panya da ka foundation balong try da way u Bengali Muslim na kajala Assam u MAHBULBUL hok ya kabalatip kum ka University of Science and Technology Meghalaya lani ka USTM baka jing pom ya kiding baka jing penmadan ya kilom ban shna ya kadika school ba kabodan hapo baridwa jong kari boy district Meghalaya kadika way na kidaw ba bawanra ya kajing shlay bashirkhay hakithan jorabat bat shado kadong ba gohatiro kabalajia hakapor bajor bha ulabba hakapor lior uni menteri rangba jong kajala Assam ura keren bat ya thoro shikinat pathai khobor dangshan baka sarkar Assam kan pediang nesha ya ki khana jongka ki ba pas na kan ka school ba bakin apply ya ki kam bantrei hapo ka sarkar Assam wat la ka dei ka school ba ka bara yo ya ka jing itho na ka University Grant Commission jong ka sarkar India ro Sho ulama ham ya ki samla puli jong kajala Assam ba kimdei sho banet puli ha katay ka school ba kini ki ay baro le se kidai kidak kishin ki ba pau shna ba uni umunti rangba kajala Assam udon daw ayu bat uni unong seng ubalong ru CHANCELLOR jong kani ka school ba USTM MAHBULBUL hok imat uni umunti rangba kajala Assam hakajing shon thlong sing ya uni CHANCELLOR jong kani ka school ba uklem shong thait ban wat ikilat kanti kumno bo onyo daw ban le ai persha ya uni CHANCELLOR ubadai na kajingat nya Muslim bat menta kat kum kilat pathai khobor la yo jingtep bu la yo ka daw ka babyang bha lengba ka jing yo jong hok ya ka certificate ni ka OBC certificate ban penshisha bu udai na ka kan hun chait ban riu badang sa din jong kari ni kata ka bangitip kum ka order backward classes lani OBC kat kum kitalong khobor na sngaw tho ba HIMANTA Biswa Sarma ulapan bana ha ka sngi balang ka apo pratrik jong unailar arhajar arpo saw kata chisngi hadin ba kani ka university kala dep ban pelong ya ka convocation ba shipau jong ka ha ka ba ka pen kup buram ro ya ki angut ki nong tem nong put bat nong wai ba pau jong ka than chetai lamingi jong kari India ba kan thup ya upa luma jaw na Meghalaya bat uzubin gak na kajala Assam da ka degree Doctor of Philosophy baka sarkar jong ukan su ujor da ka FIR persha ya uni CHANCELLOR HALOR ka jingle thok jong u ban yo ya ka di ka OBC certificate ka balong kum ka kamsniu balong persha ya ka an le ya thoro ba ya kani ka kam thok jong u hok lalam hadin baka sarkar Assam kala complaint persha ya ka jingyo bam hok jong u ya ka OBC certificate da uni ukledo jong ka school ba USTM kat kum ka city bra tho da Deputy Commissioner bamanta jong ka Karimganj district Umredul Yadav Principal Private Secretary Jong Chief Minister Assam Deputy Commissioner Udapan Pauro Haka Shiti Bayakani ko OBC certificate le issue sha MAHBULBUL hok nado ka arpo Southrik Jong Ubanai Nailar Jong ka snam khat khandai spa khandai PR yak baladep ban counter sign ro da Deputy Commissioner Barim ka Karimganj District haka to kapor ka shiti ka ya thoro dei hadin baladep ban pej bnya na ki record barim la lab no na ka wei ka office register baju issue ya ki OBC certificate na ka office jong UTC Karimganj bayakani ko OBC certificate baladep ban issue sha u hok ka usnam ka khandai spa khandai puar la dep ro ban pendo pendam no yaka haka ar photrik unailar jong ka snam khat khandai spa khandai phunru kat bayaka copy lani ka office copy jong ka cancellation order pat omsham la show ban lab na ki record ki barim lo ongro bala lab ro ya ka office noting bala tho ha ka register kum ka sabut ban pen scam ba uni MAHBULBUL hok dei ubawan na ka kan hun jat ban riu maimal lani kiran ki artli ki kan hun jat ban riu ki badang sa din bha bat ki badang tuna ba ka yo ka kot ki badon ba shong basa ha ka dong ka than jong ka barak wali jong ka jala Assam
HIMANTA ulakan thok ro dak baong ba unu hi ubayo ya ka OBC certificate da kalanti ka bamdai ka balong persya ya ka an dei ban le dak bateng bat pensaja yu ukat kum ki kendon jong ka an uong ba uni ubri udan bok bha bawat hadin balalap nadu usnam ka kadai spa kadai pun riu ya ka jingyo jong u ya ko OBC certificate da ka ba penan kam da ki kot kisla ki bathok ndai omsyam la file FIR pat persya yu bat uong menta ka kanti ka sarkar jong u ka pen kre ban u jono chisendon dak FIR persya ya ka jingyo jong u hok ya ko OBC certificate da kalanti ka balong bean hadin lai pu arsnem nadu bu ulayo ya ka HIMANTA ulakran benro ya uni unong seng ba chancellor jong ka school ba USTM ba kumno ngin ong ba undai uta u educator ni ubri ubadan benta hakaban kentiu ya kakadan jingnang jing start hapo kari habawat ya ko OBC certificate ro udang note ban le thong hoi le de super khat halor kani ka THMA u chief minister ka jala Assam persha ya u founder but u chancellor jong ka USTM kum ki riu pat ba le de super khat halor kani ka banta le se kalong ka bamla ban sngo tho ba kumno ka ta ko office jong u deputy commissioner ka Karimganj district jong ka jala Assam ro kala ban shupen shisha baladep ban cancel ya ko OBC certificate jong u hok tang nak record ban lap nak register claim lap pat ya ka copy jong ko office order baladep ban pha bat pentip sha u person concern ni ka office record chi sen perkhat ka long ka ba omsngula ban ngai bat ka basngul long kam ka shisha ka di ka report jong u deputy commissioner jong ka Karimganj sngo penban kumba ula shu sha penbor hakinuk no ki bor ki bahlor man shu thau hi ya report klem ki saki sabot ki ba byang ban pen shisha ha ka ba yadei bat ka jingyo OBC certificate jong uni uhe ka USTM tang ban yo down ka ba byang ban shim legal action yu ha ka kerteng jong ko OBC certificate henry kataro omla ban ong AA ka shong satang hakaan banlap ya kajing shisha baro lengba kijing tokit nya kijongka hanrei bon hi nangi kum ki pat ba nong shong snong jong ka dong kathan shatei lam mi ngi jong kari India bon sen ngi de jutip bat yo sneu ba uni u chief minister ka jala Assam u HIMANTA Biswa Sarma u lalong wei ni ki nong yalam ba pau khmat ba jong ka seng Bharatiya Janata Party leni BJP ha ka di ka dong kathan ka jongi u dei u wei na ki rushit nyam Hindu u ba isi ba ya kanyam Kristan bat ya kanyam Muslim ha ka jala jong u bon sen ujukran bat kan tho yakini ki atli ki jengat nyam bat kum kinong shong shnong ka jala Meghalaya ro ngimla ban klet halor ka jing kan tho bat pharet bakrem nong rem jong u bakadaw ba jong ka jing sha rem kaput jong ki armut ki kartong jong ka seng NPP ha kani ka MP election 2008 baradem ham Meghalaya ka dei na kadaw jong kinong yalam jong kanyam Kristan bat hang ni menta ngiyo i ya ka jingle don bor jong uni unong yalam ka seng BJP da ka ba ula SDANG ban pen i da ka kam persya ya uni unong seng ya ka USTM ubadei na ka kunhunyam Muslim te kom ki pat ba ngim deiro ban klet badang ha kini ki khandiat tayo ki baladem u HIMANTA uli ya tho ro shkilat pathai ko bor jong ka jala Assam baka cabinet jong ka sarkar BJP bamenta ha ka jala Assam kala shim ya karai banang ni shakhman hashwa banla bande jaka shikino kino ki kunhunyam Muslim naka benta ban pendon kam ya ki kamnyam jong ki habaro kawai ka jala Assam dei banda yo shwa ya ka approval jong u chief minister na kabanta katakakam le se kum kani kala ro banjia hapo ka jala Meghalaya jongi lada ka seng BJP kan wan hakabor sanshar halor kani kabanta kum kinong shongshnong ka jala Meghalaya ni hab ban long ki ba perkhat bha yo ngi shush bi tang ya kapisa bat ka roy kapar henrei ngindo pat ya ka hok long try bat jongi halo ka kandau ka siap bat hak jingedei bat ka jingai nyam ka jongi Paralok play shibon ya kapor chong pis ngoba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video